Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, Ringkat Bakanet Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobying Jongpi. The Kenro Kalot Committee Jong Sainra Joai Kabalabo Hakmat Yakatong Ban Wanra Yakajing Jan Hapdeng Ki Para Samla Jong Ki Dong Bat Kishnong Baper Hagasnisa Jan Jong Kalai Poterik Ubanaya Yong Arajara Arpuar Kalapenlong Yakajing Yakendo Lang Hayung Wali Jong Kadorbar Snong Lom Perdi Yong Pia Joai Kum Shibenta Ban Rake Yakajinya Lenti Kabalalai Puar Snem Kenti Hagani gasnila sakilang do dalo jong ki elakan Joai uba Puramon Kinjin u President jong ka Senrat Joai uba OR Chalam u Founder Secretary jong ka KKC u GH Bare bat ki wei ki bala shakot ngobha uba GH Bare ko mo wei ni ki nong sedang ya ka KKC u le atho ye ka jinya lenti ka khenro khlot ka bala bo hakmat ye ka thong Henry ban tre ne ka benta ka bha ka miat jong ki khon ka nyam tre la pen song shit ye ka jinya lang da ki jing Rwa Jing Shad Badru ka fashion show. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ